Khasi Jantia Welfare Association hak Jipotrik mentau benai kala plat patba ya kakot Kramar Khasi ke Kitab-V hak jingelang ke belalong ha office terekam ke senjok ha sosun Shillong. Kaban shibun kijing mentoi ki samla pulia ki basyem ke subjek Khasi hak kerdan pulia secondary. Ya kene kakot Kramar Khasi la plat patba de kenong hikai jong ke St Mary's Higher Secondary School Shillong ikong Lusata Jeans em kum ka kongsan rengkat ke jingedan lang presiden ka Khasi Jantia Welfare Association uba Ji Rinbon u presiden ke research cell jong ka KJWA u professor SS Majau bat kiwe-kiwe ki bela syakot ngobha u babu SS Majau ulong ba ka KJWA kala penmi ki snem ki belalej ya ka Kramar Khasi ke kitab benengkong baar bat balai na gebenta ki hep ki beret na do kelas 1 hado kelas 5 Nangta ka Kramar Khasi ke Kitab-V na kebenta ki kena sekolah ka kelas 6 hado kelas 8. Bat ka Kramar Khasi ke Kitab-V ka dina kebenta ki kena haka kerdan secondary kata kelas 9 bat kelas 10. Uli thu baka research cell jong ka KJWA kadang ya cekmat ru haga ban penmi ya ke encyclopedia Khasi. Ikong Lusata liaro eka KJWA kablala ban penmi eka kot Kramar Khasi nabakan ajing mentoi ki kena skul bat kumjur ukino hikai bat ilong babon ki kena wala ki syong ka kelas 10 kim tip eka senten bat kene ke penmi bagan ongrem jong ka Kramar kamdon haki namar baduna pelat ki kot Kramar nadu ki por ki bamenshwa Henry lash penon kam ya ka kot Khasi hins bakan sotiet malu malah ki kena bat ki samla Ikong Lusata ilong pada kejing penmi ikene ka kot ki kena kentip eka senten bat kumno ban penon kam ya ka kentip du syapang ki indefinite pronoun ka preposition ka quantitative adjective bat kiwe-kiwe Henry ngasoburam sikat dai ya ka KJWA research cell kabalala ban penmi ya kane ka kitab kebasan jong ka kot Kramar Khasi namar ngayoi haka Kidon kita ki makrum ki baskem gumbalatho aga jing lamprang di babu SS Majau ki balong sisa ki ban shan ya ka kten Khasi baro kawe bakan la ban yang hala ki jong ki kijat bakan roy kan sam na kawe ka por se kawe pan ngasau bangilong ki badan bong bangin yo ya kene ka kot hakum kene ka jok ka bamenta ka baki khana ki lasdang ban klet no ya la ka jong ki kten haka jing syapen thame haka jing syapen be haka jing syapen ngam haki wei pat ki jing buat teneng ki jong ki ya ki ktem jong ki wei pat ki jat bendriu lengba ka jing penon kam de ki mobile haka jing ya text lan ki jing ya pak keruo ki jong ki lapen lang kot lot iki baro bat kumta wat ki ktem Khasiru kala sedang ban I kumbakan suja no watang kesengir ulek se ladam la ban kilepan lek se nginum la syu ban pau Ten rai ngasngau bakane ka kot ka bathmai ka ban mi menta ka balatho dekine ki akhya jong ka ten Khasi ngila pan ong ki badon ke jing ui ka bachangai ki badon ke jing perkhat ka bayar halor ke jek ben riu hi barok ka wei bakan im ka ten bakan im ke jek ben riu kan ne rushita kumta kilatho ya kani ngayo lang bahabang apet ya kan ka kot hadu kat no ke jing trai sitom jong kini ki nong hikai ki bedon benta bantho ya kani ngasau bang ade ban ai ke jing ro ka bakrao ya ki namar kila sim la ka jong ka benta kila tunrong la ka jong ka jing ke kli ban pendep ya ka kam ka bala bu bala bensyat haki hakapur ka babian